pdiang ka surok ka la pynsyrtok shikatdei ïa ki paidbah kiba hap ban mad ïa ki jingeh ha ka leit ka wan, ka kit ka bah, khamtam ha ka pang ka shitom, bad kumjuh ka la ktah shikatdei ïa ka ïoh ka kot jong ka shnong kiba dei ki nongrep, namar ka la long kaba jynjar ïa ki ban pynpoi ïa ki mar rep mar riang sha ki ïew ki hat. Kane ka jingbymbiang jong ka surok ka dei ha ka shnong Umlatar, kaba dang hap hapoh ka Mawhati constituency ha Ri Bhoi District. Kane ka surok ka dei ka surok khyndew kaba ïasnoh lang bad ka shnong Sohphoh, kaba jlan kumba 4 kilometer eiei. Kumta na ka liang ki nongshong shnong, da ka jingbymlah shah shuh ïa ki jingeh jong ka shnong kaba ki la mad da ki spah snem, ka la pynlong ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Umlatar kiba kynthup naduh ka dorbar shnong ba lamkhmat da u Bah Cleophas Saring bad ki seng longkmie ha ryngkat ka jingïadon lang ruh u rangbah shnong ka shnong Sohphoh, u Bah Evereston, ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ki jingeh kaba ki hap ban mad lyngba kane ka surok khyndew, bad ban pynsngew bad kyrpad ïa ka sorkar kaba dei khmih ïa ki kam surok ba kin phai khmat lem ban pynkloi ban pyntrei noh ïa kata ka surok kumba la kular ha ki snem kiba la leit. Haba kren sha ki nonglum khubor na ka liang u rangbah shnong ka Umlatar, u Bah Cleophas Saring, u la ïathuh ba na ka liang artylli ki dorbar shnong, kata ka shnong Umlatar bad ka shnong Sohphoh, ha u snem 2025 ki la dep ban buh jingthoh ha ka tnat PWD Road Umsning Division, kaba wat na ka liang ki ophisar ka tnat ki la dep thew dep woh bad kular ruh ban sdang noh ban pyntrei ha u snem 2026. U la ïathuh ruh ba ka shnong Umlatar ka dei kawei ka shnong ha ka Mawhati constituency kaba la rim bha, kaba la kot da ki spah snem tam jong ka jinglong shnong bad kaba dang sahdien ha kiba bun ki bynta, kaba ïadei ha ka liang ka roi ka par, ha kaba ïanujor bad kiwei ki shnong kiba marjan. Shisha ka dei ka shnong kaba la rim tam kum la kren i rangbah shnong mynne. Te hynrei ka jingduna pat hangne ka shnong jong ngi khamtam ïa u surok, u surok u dei u main uba ha khmat duh ha ka ïap ka im ka jong ngi. Khamtam ki ngi ki longkmie haba ka kha ka pun hi barabor dei u surok. Te barabor ki longkmie haba ngi mut ban leit buh sha hospital lyngba u surok ha por lyiur kali kam lait. Na kata ka daw bun ki longkmie jong ngi mynta ki kha beit hapoh ïing. Te nga kyrpad ïa ka liang ka sorkar ba kan peit ba kan khmih lem na bynta kane ka shnong jong ngi, na bynta une u surok khnang ba ngin suk ki nongshong shnong. Ban na bynta une u surok, hooid ngi ruh na ka liang jong ka shnong Sohphoh ngi don bynta lang. Hooid ngi tei shapdeng ngi la ïoh hi ïa u surok rong. Te haba ïadei bad kane ngi don kumba 40 ïing eiei kiba don hangne ha shnong jong ngi, une u surok ki hap ban ïaid. Te na ka liang jong ngi, jong nga kum rangbah shnong jong ka Sohphoh, nga kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei hi ban shim khia kumba la ong u rangbah shnong jong ka Umlatar, ngi la buh ïa ki kot ki sla sha office. Te na ka liang jong ngi baroh artylli ki shnong ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim khia, khamtam u surok u dei u budlum jong ka roi ka par. Lada u surok ngi ïoh ka mut ka roi ka par, kata ka jingeh jong ki para shnong jong ngi ka long ka kham suk, khamtam ki longkmie kumba la kren uwei longkmie, i khamtam kita kiba pang ba shitom, khamtam ki kynthei kiba armet. Da ka met u briew kiba nangne sha shnong jong ngi, hynrei khamtam ka por lyiur ka long kaba jynjar bha ïa une u surok. Te sa shisien nga ruh nga kyrpad khamtam ïa i nongmihkhmat jong ngi, te sngewbha ban shim khia khnang ba kane ka dei ka jingeh jong ngi kita ki nongkyndong, khamtam ba u surok hi u dei uta uba kum ong mynne u budlum jong ka roi ka par. Te sa shisien nga kyrpad ïa ka liang jong ka sorkar sngewbha ban shim khia. Lyngba ka jingshim khia jong phi ka long kum ka jingkyrkhu ïa ngi ki nongkyndong. Te nga ai ban biang ïa ki MLA jong ngi sngewbha ban bud dien ïa ki kot ba ngi la submit shapoh office ba kane hi kumba i la ïakren ngi la ïakynduh markhmat, i ong ba kumno kumno ruh mynta u 2026 ngi la kwah hi kumba i la kren ban ïoh ïa uta u surok. Te ngi kyrpad ïa i ba sngewbha ban shim khia na ka liang jong ngi baroh artylli ki shnong, ngi ban ïa i ba sngewbha ban shim khia khamtam ïa ka sorkar ba kan lah ïa ban shim khia, ka long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu na ka liang jong ngi baroh artylli ki shnong. Ngi ruh ngi don bynta lang hangne namar ngi mardait bad ka shnong Umlatara. Kumba ong iwei rangbah shnong namar kane ka shnong kaba la slem, khamtam ngi ruh la 2023 ngi la ïarkhie 100 snem. Te kane ka Umlatara ruh ka la dap da ki 100 tam. Te balei kumba ong ba u rangbah shnong Umlatara ba kane ka shnong ki briew ki phet na kane ka shnong kawei hi ba ki eh ïa ka na ba ïadei bad une u surok. Namar ba u surok hi u dei ba uta uba ka roi ka par ba ki eh ïa u surok ka mut ki mih noh na kane ka shnong ki leit noh sha kawei ki shnong. To, khyndiat ha kane ka shnong jong ngi kaba sahdien ruh katta katta. Te nga pynpaw ïa ka jingdiaw jong ka dong bad ka thaiñ hi hapoh kane ka Raid Namsha kumba ïaid hi da ki syiem. Te hynrei ka jingeh kaba nga ïohi baroh ki shnong ki thaw kiba don ha kine ki thaiñ nga i ba ki kham bit kham biang. Te ka jingïaleh ka jingïatan, hynrei lada ngi ñion ïa kata ka vote man la u snem ruh nga tharai ba kita ki MLA lane kita ki MDC jong ngi kim buh re ïa ngi ba tang ïa ka kti kadiang kti kamon ba kumba khyndiat ïa i da i tresim jong i ban bret ïa i mo, kum ka surok ba mynta ngi la shah da ki snem, kumta i surok la shu sah khlaw mynta. Te ka jingeh ba ngi ïa kyrsiew na ka por sha ka por kaba ngi ju ïaid ju ïeng ngi ju ki rangbah ki ïohi ba ka shnong jong ngi kaba la shah kren haduh katta katta bad ka rta ruh kaba la heh tam haduh katta katta hi kumban ong ha ka dong ka thaiñ bad na ki rangbah kiba peit ïa kane ka news kaba mynta ka sngi ba phi wan hi kum uta uba wan peit wan jngoh na ka khmat lade hato ka ibit ne em kata ka shnong kaba ka dei ne em katkum ka jingkren ka jong ngi kaba mynta ka sngi bad na ka liang u rangbah shnong bad na ka liang ki longkmie ba la kren. Te nga tharai phi hi la ka jong ka khmat phi la ïohi. Te nga kyrmen ruh lyngba jong kane ka jingwan jong phi ba nga khmih lynti ba kan sa long ka sboh ïa ngi ba ngin ïoh la sha sngi lane u soh jingbha bad khamtam ïa ka jingroi jingpar jong ka shnong ba ka peit kumba long mynta kumba la kren da rangbah shnong. Te ka kper ki don shane. Te nangta ki iwat jaka shawei ki leit shawei namar ba ka kamai kajih kam ïahap ba kin shong sah hangne. Ka daw ka dei beit namta u surok. Kumban ong hi ka kyntiew ïa ka spah ka phew ka hajar ka tyngka. Lada ngi ïoh shipih lada ngi ïoh shisuka ka dei u surok hi ban ai kata ka bam ka dih ha ka longïing ka longbriew ka jong ngi. Te nga kumban shu ong hi hangne. Te nga ruh nga kwah hi ba phi ruh na ka liang jong phi ba phi ba wan hangne ba phin ïarap ban support lem lane ban kren lem ha kane ka bynta ka jingeh jong ka shnong ka jong ngi kaba ïakynduh hangne.